Hai perlok mentangan warna biang sepi saat telik produk ki bakam internet bat kam pelas isu. Lese hapok dikasih jantia jungi pim perlap kum ya kini produk. To mentangin ya pek kum ki kita ki produk ki ba ngang warna sepi mentah. Te perlok pek kene ke mesin ngan pen iya pi. PUI namba ya kene ke pasir kaj labu ha kene ke mesin PUM. PUI hang ne kat ba pinang nyon hana sekmat bat PM bakala mi barit kala gran hibat. Kene ke mesin kalong ke badon kam hadu kata-kata kam tam yangi ki bari masih ribelang risnyang kapan suk bahayangi kumno ban ot ya ki jingbam na kam tajungki. Bat yo lese kala ru ban yarap ban gran kum ya ki kenjas kum kuba. Ya gino ki kenja plang ban penlong sebo ya ka. Example mental ada pikwa ban thung sola mo thung pan kum bong. Pidon kam ya ka sebo te menta pidon kami uskum kuba ban gran piha ban od dakakti. Henry mentaling lingba ka jingdon jong kene ka mesin kala pensuk sibun ya pi ban gran kum ya kitu ki jaj plang ki jaj kum mo. Te to mentangan ya ha kene ka we pat ka benta. Kene ka we ka mesin pat kalong ka ba kam pensuk su kam tam ya kinong rap. Menta pirap panding pirap sola, pirap somenken, pirap keba. Bat kino ki jingrap makum ki fulkubi, ki terso, ki muli, ki kajor. Pirap kum ki tukja jingrap kabamut ba bunsin, ki sim ki wan puno, ki kenyang, ki knai. Haki jakabron rabit ki laban wan bam. Handai leng ba ka jingdon jong kene ka we ka mesin ka penlong ya ki merat ba kinting ban wan bam no ya ki jingthung jingtap jongpi. Tengah ngej kamba kam tam kinong rep kidon kamha kum ya kini kijat mesin. Temen tatongan ya thu ya pi kumno ban pentrikam ya kani ka mesin bat kumno kimrat kiting ya kani ka mesin. Kabaning kong PUI em bah kani ka mesin kadon kewe ka solar. Nang ta PUI em yo ne ubolaj. Apa pipe ju ne ubolaj usat saudong ya kani ka jaka mo. Te kane ka mesin pipenon kam da kane ka solar bat haka performance ngi kane ka solar ka charge bat enda la janmit automatics kane ka mesin ka penme hi ya ki light bat om tang da ki light henry hapo jong kane ka mesin la don ru ki siren ki bapa da ki jing pensawa dei ha kata ka rukom ba kimrat kiting ban wanrung hapo ki lingkha ki jong pi kimrat kiting ban wan bam ya ki jingthung ki jingtap ki jongpi ngan batai ya pi khendiat kumno ba phin panon kam ya kane ka mesin sukhen mental ada pidon ka we ka jakarep jongpi ya kane ka mesin phila ban bu ba hap pedeng jong kane ka lingkha jongpi bat endal la janmit kane ka laj kan thaba be sau dong ya kane ka per lane ka lingkha jongpi nang ta kan don ru ka siren ha ka jing sawa ka bakhlain bat lengba kan ka siren kala ban penyus ngaulut ya baro kat badang don katu ka jaka jongpi ba phirap phiriang dai ha kata karukom kisim ki puj kimrat kimnut siu banwan ban bam ya ki jingthung jingtap jongpi bat phiru phin sayo nong sibun da ka ba phinbu ya kum kini ki jaj mesin kham tam e kitu ki barep ka ba enda ukba ulas dang ban long ban ot nda phila lej la dai lut kisim la dai lut ki khnai mo hare lang ba ka jingdon jong kan ka mesin kabamut ba kisim kimnut siu ban wan pu bat wan dai ya kini ki keba ki jongpi te perlok lada pi sngodon kam ya kini ki tiar phila ban fun ha kini ki nombar ki bangan sebu menta hapo ka screen bat hapo ka description bat ha ka ju ka poru lada pi kwa ban thit ya kini phila ban phone ya kini nombar bat ngin sepen poi bej hadu haying jongpi te yo lese na banta kito ki bakwa ban le hausil phila ban phone hau no nombar bangi labu hapok screen khuble sibun